Kinohikai hapok kalama jangka Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTOM haka arpuar terik uleber arhajar arpuar kelapan long ya kejingat patba komisi benta ban penbor ke sorkar jela bagan pen urlong no ya kejing dawa jongki. Haga ni kejingat rali lawan banishim benta dakilai phongot tam kinohikai haga bakila sedang ya kejingat na ke office embos bat lapen kot pada kemat jangka madan malki. Kinohikai kila dawa nak sorkar bagadai ban penkio no ekotulop bat ban penkela defisit no ya baro syihajar raspa tam ki skul ad hoc. Bat kila ajing mod sorkar bagan kentio ekotulop jongki naduk kekerdan LP haduk kekerdan higher secondary. Uwei na kidukot jongka FASTOM uba mebon lengdo uloong bayamentahi ka FASTOM kampat kwa ban penhe egejingyaki namar bakam kwa ban penthut ki kena puli ki ban sedang no ki eksamen jongki. Hendrai tang skut ki eksamen ha ubnaya yong kin sepenlong da kejing yaki ke beteng ban pen urlong ya kejing dawa jongki. Uloong ba keseng kan omsong that hendrai kan yai beteng ban penlong ya kejing yaki lara ke sorkar kam syemkhia ya kejing dawa kino hikai. Bad on da penlong ya kejing yaki ke bahe kan selum yaki kena bakin wani syem bentalang bad on ya weru ki kimiki kepa jongki kena skul bakin ai kejing kershan kino hikai ha kejing dawa ka hok jongki. Uloong banado ka arplai trek uleber san ngut kinohikai kin lechong hakmat ka office jong ke embos bat kene kejing lechong kinohikai kan long man la kasni tak dado ba ka sorkar kada pen urlong ya kejing dawa jongki. Di kadau ke pelong yangi ba nginwan tang kendiat ngut mentarasngi kalong ba ngilabut renti ya ki an jong ka sorkar bal kadau balasya ngin syong tang san ngut kalong ba ngim kwa bangin pentut ya ki exams jong ki kena ki ban salong ha uni u benai hi. Di kin salong ya ka matrik bakin salong ya ka kelas 12. Di ngibun kino hikai ad hoc ki ba hikai ha ka secondary ba ka high secondary ngim kwa bangin nginlong kita ki mau jentut na benta ki kena ha kan ni ka jingya tan telai jongi ki no hikai bat ka sorkar. Handai ka wei ka ba ngakwa bangan pensngau open sngo bangan ngakwa ba ka sorkar kan sngu thu. Kalong ba kimde bakin kensting ya kan ni ka jingdawa jongi. Namar ngin om song that kat hadu bangi layo ya kita ki jingdawa. Marsen poi ubnai April. Anda kata ke exams kala khamya bakala poi khama anda ka exams kala kut. Ngin sa launch ya ka full agitation program lada ka sorkar kam singap. But kita ki agitation program kin long ha baro ki districts jong kani ka state jungi ka Meghalaya. But ha kata ka agitation program ngin sa khotru bangin saya weru ya ki kena skul ki bangila hikai mentala kata senam ki kena skul ki badang dep exam ya ka kelas 12 but kumjuru ya ki tu ki kena skul ki ba depas ki kelas 12 om tam kata ngin ya weru ya ki kemi ki pa jong ki ni ki kena skul namar bangi ngila kit ngila ba ngila betin ya ki khun jong pi what ha preng jong ki jing ki babun jat kajing kentu jungi kalong ba piru pen ai kata keti kamon keti kadiang yangi haba ngi kener ya ki keti syapi bat nipan ya kita ki jing yarap ya kani ka pi ka sorkar jungi kade ka ba menti kumba julong hi ki sorkar hai ru tang balada ka sorkar ka menti ngiru ngilong kita ki ba kut jingmut ba lada ka sorkar ka menti hadu kat no kan la ba menti bahkan menti yangi ngila kut ya kata ngila dan kata ka jingkut jingmut bangin om song that balada ka sorkar ka sngap ngin syong si syong walada ka sorkar ka hadu da poi usnam arajar arpulai badas nang election tamaru ngin syong mi yang te hadu kata ka kentiru namar ngin syong san ngut ngin rotate every now and then but lada ngiyo le ya kata ka support naki kena school naki management but naki kemi ki pa kat no kan long ka jingker khu om tang yangi hendai ki khun ki kti jong ki babun ki no hikai ru ki bahap ban pule ka wei ngakwa ban pensngau hang ni ru ba kum ki kemi ki pa PUE ba ka bai school kal akil manus nam ba kata ka bai school ru kal along ka baram mandu kata ijhor ki chapli tenai ekran hendai tang ka bai school swa hendai ketulap jong no hikai ka sakut kumju ngiru ngidan ni ki khun ki kti ki bahap ban lit school ti kumnu kan ngin penyat ya ka yeng kasam da kata ka ju ketulap ka bala hendai haba ka bai school pat kala ram ti ngi kwa bangin pensngau sya ka sorkar bahkan sngu thu lam yangi bat kumjuru ya ki kemi ki kpa
bakin syania bat bakin kershan ini ha kani kajing iki jungi